Mynta ka sngi ka 17 tarik Naitung 2023, ka Education Cell Khasi Students Union North Khasi Hills District Unit ka la pynlong ïa ka Late Reverend Father Sylvanus Sngi Lyngdoh Matshaphrang Academic Excellence Award 2022-2023 ha ka sien kaba ar, kum shi bynta ban kynmaw ïeit ïa i Father Sngi iba dei uwei na ki rangbah uba ïeit kyrpang ïa ka jaitbynriew Khasi bad na ka bynta ban pynkup burom kyrpang ïa ki samla pule jong ka Ri Bhoi District kiba la pass bha ha ki jingpule jong ki bapher bapher bad ha kajuh ka por ban rakhe bad kynmaw ïeit ïa ka lyngkhuh dap snem kaba 188 snem jong u Tirot Sing uba dei u Syiem uba ïada ïa ka Bri u Hynñiewtrep. Ha kane ka jingïalang la wan ban don ryngkat lang da i Babu Ferdinand Kharbuli, Lecturer Khasi Department Ri Bhoi College, samla Banjoplang Maring, Education Secretary KSU North Khasi Hills District Unit, Albert Sngi Lyngdoh Pyrsa Father Sngi, Ferdinand K Kharkamni, President KSU North Khasi Hills District Unit, James H Mawphniang, General Secretary KSU North Khasi Hills District Unit, Pynshai Borlang Rani, Information and Publicity Secretary KSU CEC, Shemphanglang L Mawphlang, Vice President barim KSU CEC, bad nongïasaid aiñ. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang na ka liang u Bah Albert Sngi Lyngdoh, u la ïathuh khana lyngkot shaphang ka jingim u Late Reverend Father Sylvanus Sngi Lyngdoh, bad kumjuh ruh u kyntu ïa ki khynnah pule ba kin trei minot trei shitom ha ka jingpule kaba shakhmat ka jong ki, namar ka dei ka jingnang jingstad kaban pynshlur ïa ki haba ki leit ban ïeng ha kano kano ka rynsan bad kaban wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Miss Ri Kordor Nongrum. Sher Biang Pongla, sang pyntrei i Master Wani Buklang Mangrang. Ka Nongpoh, Kharpati, ter ter Umden, katno ba ki briew ki jynjar ha ka pop. Ki shitom, ki shem jingeh ha ban im. U la leh kumno? U la lum ïa ki rangbah nongsynshar shnong, kumba ong i Pastor Father Sngi, ban seng ïa ka Ri Bhoi Dorbar. Kane ka dorbar ka long ban peit ïa ka kiar ka shon jong ka them ka thaiñ Ri Bhoi baroh kawei. Bad kaba nyngkong eh ka skim kaba u leit ban ïakynduh u Chief Minister mynshuwa, ba u la wanrah ïa ka jingroi ka jingkiew ha kane ka them ka thaiñ Ri Bhoi, ka dei eh ïa katei ka jingkieng Dwar Ksuid. Ka jingkieng Dwar Ksuid mynshuwa ki briew ki ïaid tang da ki jingkieng doi doi ruh long mo. Ba la shu teh ka bym skhem ha. Teng teng wat da heh um ruh ka long kaba mynsaw, ba ki briew ki lah ban hap, lah ban ïaid. Father Sngi u la leit ïalam ïa une u CM shatai sha ka jaka bad u la pasiaw ruh ha ki katto katne ki rangbah, lada u kylli jingkylli ei ei une u saheb, sngewbha ban jubab kumta. Te une u saheb la ong ïa kita ki nongshong shnong hangtei hapoh Umroi, balei phi donkam ïa kane ka jingkieng? Father Sngi la dep pasiaw ruh, la phah ïeng ïa uwei u rangbah. Bad uwei u rangbah u la ong, ngi donkam ïa ka jingkieng kaba ïoh jingïarap na ka pla wah doh. Kulmar khim ba ka pla wah doh. Ka mut na ka skim jong ka PWP. La phah wanrah ïa ka skim. Te ta ka daw mar ïa ong kumta ïa rkhie paidbah. Te ka long ong ruh shu shah pasiaw ha katu ka khyllipmat mar hi. Shu ong la ka ong. Te Father Sngi ruh ba danda, don hi jingdanda. Te u la pynshai ïa uta u minister kat haduh kata ka jingtieng ki la ïoh. Ym dei kane kaba mynta, ym mynshuwa kin sa ïoh bad kin sa ïoh ban leit suk ban wan suk na kata ka jaka. Te kine ki jingaiti jong une u Phadar, ym dei eh tang ha kata ka jingkiew, wat ïa ka rep ka riang ruh kaba ki nongkhem ki thaiñ Ri Bhoi mynshuwa, haba u kylli jingkylli, kaei ka kam ka jong phi, ka shu long tang ban rep kba. Baroh ki ong hooid. Lada sniew kba phi leh kumno? Tang ki hap shu pan da ki soh, ki soh pan da ki kat kiba mih ki jingshai. Hynrei kane ruh ka pynsngew diaw ïa u, kat haduh ba u wanrah ïa ki jinghikai, ban hikai rep, ban hikai thung. Ym dei eh tang ïa u kba, ïa kiwei kiwei ki jait jingthung jingtep. Kat haduh ka la pynlong ruh ïa une u CM ba ngi ju ïajan ma bad u Phadar Sngi. Ban une u CM Prosad mo, ban tep ba ïa ka teng ne. Ha ki por ba ka jylla jong ngi ka dang hap ba ka autonomous state. U ju ai kyrpang kawei ka jeep ïa u Phadar Sngi, kawei ka trok Ashok Leyland, bad uwei u driver tang na ka bynta lai bnai. U leit ïa u Phadar Sngi ïa kine ki kali. U leit sha Ri War ban leit kit khyndiat ban sam sha Ri Bhoi. Ban hikai, ban thung ban tep da ki khyndiat. Kita ki shi bynta kiba u la leh. Na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan. Mynshem rai ka dang dei ka sngi lyngkhuh jong u Phadar Sngi, 32 snem. Mynshem snem ngi ïoh pynlong ha ka lyngkhuh sngi ka jong u hi. Bad mynta u snem ruh ngi dang sngewkmen ba ngi pynlong ïa ka program ha ka lyngkhuh sngi jong u Bah Tirot Sing kaba long 188. Nga tharai ka dei, kam dei ka coincidence, hynrei ka dei ka jingkyrkhu na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi, khamtam eh ïa kine ki khlur phyrnai kiba shong ha ka diang ka jong nga. Bad nga sngewdap jingkyrmen haba ngi ïoh ban ïakynduh kumne. Hooid, shibun kiei kiba kum ka seng ka la ïaid hapoh ka district, ki por mynshuwa ngi la ïaid kum ka Maitshynrang Academic Award. Hynrei kine ki snem kiba mynta ngi la sdang biang ban pynbit pynbiang. Ym dei shuh tang ban ai tang memento, hynrei ban pynbiang ruh ïa ki song pisa kaba kine ki samla pule, khamtam eh kiba wan na ka longïing kaba kham shem jingeh, kin ïoh khyndiat ïa ka jingïarap lyngba ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ba ngin ithuh ruh ïa ki samla pule kiba ïoh ïa ka percentage kaba kham biang, kata ka mut hapoh jong ka top 20. Bad na ka liang jong ka seng hi, nga sngew ban pynsngew sha phi samla pule, don ki samla kiba ngi ju ïarap ïa ki ha kine ki university kiba mih hangne mynta jong ngi, kum ka university hangtei hapoh RIST USTM, kumjuh hapoh jong ka university hapoh Mahatma Gandhi. Ki don ki samla pule ki wan na ka longïing kiba kham jynjar ka jingïoh kot. Ngi ïoh katba lah ban pynrung ïa kine ki samla. Bad nga sngewdap da jingkyrmen haba kine ki 3 snem 4 snem ïa kine ki la long sha kita ki samla pule ki la kot ïa ka bor ban wad ïa ka kam ka jam katkum ba long bad kiwei ki district. Bad haba ngi pynshlur ïa phi hangne ha por ruh, wat nym sngewthuh bakla ba ngi ïaid lang bad kiwei ki district, lane bad kiwei bad ki jaitbynriew, lane ban pynshai ïa phi, ka dei beit tang na bynta ka khusnam, na bynta ki samla pule kiba dei hapoh ka district Ri Bhoi ka jong ngi. Bad kiba dei ruh ki jaitbynriew ki jong ngi. Ngi ïa shim kyrpang, namar shibun ki jingeh ngi ïaid lynti kum kita ki riewlum. Lada ngi pyrkhat ha ka jingshisha bad ka lawei kaba phyrnai na bynta ki samla pule mynta, ka shem jingeh haduh katta katta. Lada ngi peit katkum ka por ïaid kaba mynta. Hynrei kum ka seng ngi nang pynduh jingkyrmen ïa phi, ngin ïai don lang bad phi na ka por sha ka por. Nga shim kynmaw ha ki 10 snem kiba la leit, ha ka jingdon kum u nongïalam, ki don ki jingpan jingïarap na ki shnong kiba pher bapher ban ong ban tei kine ki skul miet na bynta kine ki samla rangbah kiba la kot sha ka 36, 37 snem, ban ai biang ïa ki ïa ka jinghikai. Nga shait pyrkhat ha ki por ong nga sngew kam don jingmut shuh ba ngin ai kano kano ka jingïarap ban tei ka skul na bynta kine ki schoolmate, na bynta kine ki rangbah kiba la kot ïa ka snem 35, 36. Namar lada ki pass ruh ngi tip ba kin ym ïoh ïa ka kam sorkar, ka long kumta. Hynrei kine ki khyndiat snem ïa haba nga peit ïa ka jingïaid lynti jong ki khun samla bad khamtam eh haba ïohi lyngba ka lad pathai khubor ba ki samla mynta haduh 2 lak eh kiba ngop kum drugs. Ka pynwan bad ka ktik ïa ka mynsiem jong nga ban kynmaw ki por barim ba kito ki rangbah kiba kwah ban leit skul miet, ka mut ba ha ka por samla ba ki kham ïoh lang. Mut kim ïoh ïa ka longïing longsem jong ki ba kin support ïa ki ban leit pule. Kaba ar ba Dei, mut ki asset ïa ka pdeng jong ka jaitbynriew. Namar kumba ong mynne, ngi ka juk mynta kam dei shuh ka juk ba ngin ïarah wait, kam dei shuh ka juk ba ngin ïarah stieh, kam dei shuh ka juk ba ngin ïakhun marmet, hynrei ka dei ka juk ba ngin ïakhun da ka thma pyrkhat bad ka thma jabieng. Te nga ngeit ba kine ki samla jong ngi napoh ka thaiñ Ri Bhoi, Ri Bhoi ruh kin long kum kita ki samla kiban long sha kita ki paia kiban saiñdur ïa ka lawei jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka lashai lashisngi. Kaei kaba ar pat kaba kwah ban lap biang ka long ba ka KSU hapoh ka jingïalam jong u samla Lambok Starwell Marngar bad Bah Donald ryngkat bad ka team hi baroh kawei. Namar ngi la peit ïa ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew, la ngi rung ha kine ki treikam. Ngin lap ïa kine kiwei pat ki jaitbynriew kiba synshar ïa ka ri ka jong ngi. Ma ki kiba don na kawei ka jaka, kiba shong ba sah na kawei ka ri, na kawei ka shnong, na kawei ka jylla, nga lah ban ong kin ym tip ïa ka jingeh, ka jingkyrduh, ka jingshiah shitom ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Bad dei halor kane ka nongrim ba nga tharai baroh phi tip ba ka KSU ka la sponsor, lane ka la pynkhreh bad ka la bei tyngka ïa ki samla kiba tbit, ki samla kiba kham ki don jingkyrmen ban leit coaching ïa ka UPSC hangtei hapoh nongbah Delhi. Bad nga ngeit ba kine ki samla ynda ba ki la dep, ki la bit, ki la biang, nga ngeit kin dei pat kiwei pat ki samla kiban don ha syndah, kiban ïarap ïa ka jaitbynriew. Namar kumba ngi tip, nga ju ong ïa kine ki kyntien ba ka ri ka dei ka khyndew. Lada ngi duh noh ïa ka khyndew, ngin sa duh ïa ka ri. Ïa ki rangbah shnong, ïa ki sordar shnong, ïa ki waheh shnong ba kin shim ïa kata ka trai na ka bynta ban pynrem lane ban pynjop ïa kano kano ïa ka jingshah ïa ka complain. Hynrei kaba sngewsih ka long kata ba ngim shym la don shuh ïa kita ki IPS lane ki DG lane ki DIG lane ki IG kiba dei u doh u snam jong. Haba ki bakhlieh ruh jong police department kim dei ki doh ki snam jong, ngin tip shaei kata ka customary practice jong ngi kaba ong ba lada don ki jingïakajia barit baria ngim donkam ban leit sha police department. Te dei namar kata ka daw ka nongrim kaba ha khmat eh jong KSU ka long ban pynkup burom ïa ki samla ba wan shakhmat ha ki jingpule. Kane wat lada ka dei ka program kaba rit, wat lada ka dei ka program kaba dei tang hapoh district, hynrei ngi shim ïa ka kum kawei na bynta ki khmat kiba kongsan eh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ka jaitbynriew jong ngi ka donkam ban kiew, ka jaitbynriew jong ngi ka donkam ba ngin synshar ki da lade da lade. Wat sngewthuh bakla, ngan ong ïa phi sa shisien ba phin ong ba u baheh tam jong ka jylla jong ngi u dei u Chief Minister, lane u Deputy Chief Minister, lane u Head, lane u Home Minister, ban peit ïa ka Police Department, lane u Chief Minister, lane kiwei kiwei ki Minister, ban peit ïa ka Administration. Hynrei nga sngewthuh ban ong ïa phi, kim pat kot ïa kata ka bor, kumba ong i Bah Albert, kim pat kot ïa kata ka bor ban synshar ïa ka jylla hi baroh kawei. Te lada kim pat kot ïa kata ka bor ban pynïaid beit ïa ka jylla, kin hap ban shim ïa ka buit jong u. Kin hap ban shim ïa ka buit jong kita ki IAS, kita ki IPS ban wanrah, ban pynbeit ïa ka law and order problem. Te lada dei ngi ki samla ngim lah ban crack ïa kata ka exam, te lashai lashisngi ngin sa long tang kita ki nongdie khoi. Bad kam barit baria ngin bat hi, ngin sngewman, ngin sngewshngaiñ. Hynrei haba khatduh la synshar pat da kiwei ïa ngi. Nga sngew ban ong i Father Sngi biang shisien, nga long confuse namar ka sngi ka dei lai tylli ki bynta, kita ki bynta ki dei kongsan sdang lai tylli, kawei na bynta ban kynmaw ïa ka lyngkhuh sngi ïap jong u Paiem Tirot Sing. Ka jingdap 188 ka jingkhlad na jong u na kane ka sla pyrthei jong ngi. U Tirot Sing khyndiat nga sngew ban ong kumba la kren da ki nongkren ba shakhmat. Ngam long dei shuh namar ba la pynshai ki nongkren ba shakhmat. Hynrei u Tirot Sing nga sngew ban ong ïa phi, wan na ka jaitbynriew ba tip briew tip Blei, na wan na ka jaitbynriew u bym don kata ka jingsngewpher jaitbynriew. Ha u snem 1824, haba ka East India Company, agent ka East India Company, u Dred Scott u wan ban pan ïa ka jaka na ka bynta ban shna surok. Hynrei ka la shim por haduh ar sngi lai sngi. Namar ba ka jaitbynriew jong ngi ka long jaitbynriew kaba unique, kaba pher tam. Haduh uwei u Governor General jong uba dei na ka jaitbynriew Khareng. Haba u leit ban observe, u leit ban peit ïa kata ka jingïalang paidbah, u da sngew lyngngoh. U ïohi ba u nongpynïaid jingïalang uba im u shong. Bad ki raiot ki paidbah ki don hangtei ha khmat bad dei ma ki ba kren hapoh ka jingïalang. Bad hangta don uwei, kata ka dei ka jingïathuhkhana jong ki longshuwa ki manshuwa. Wan uwei uba u dang wan na ka jingbylla jong u. Bad u Mohkhiew, u buh u Mohkhiew ha kyndong. U wan u ong nga nga kwah ban kren. U ai jingmut ha kata ka dorbar. Bad u pynsngew lyngngoh ïa uta u Khareng. U ong ngim pat ju ïohi kum ïa kane ka dorbar kaba u syiem u shong ïa ai jingmut pynban da kine kiba shu thong jan jot ba wan na ka rep ka riang ki bym don kano kano ka riang kaba biang ruh. Dei kata ka uniqueness, kata ka jingitynnad ïa ka synshar ka khadar jong ka jaitbynriew jong ngi. Ba lada ngim kloi, lada ngim thrang, lada ngim don kata ka vision ba synshar hi da lade ïa lade, kane ka practice jong ngi ruh ka sa duh noh. Nga sngew ban ong ïa phi, ha utu u snem ka don haduh ar sngi lai sngi namar ka dorbar jong u syiem mynshuwa, ka dorbar Blei, kaba ngi hap sngap ïa uwei pa uwei u paidbah u kwah ban ai jingmut. Bad hadien nangta ka la poi ka por ba kin ai ba u David Scott u shna ïa kata ka surok. Bad hadien nangta, hadien saw snem san snem ka don ka jingpynkheiñ ïa ki kyndon bapher bapher kaba ïa teh sa sular hapdeng u syiem bad ka sorkar East India Company, kaba pynkylla long ïa u syiem Tirot Sing ba u mih shakhmat u ïaleh pyrshah bad ki spah ki hajar ngut ki sipai phareng ki la ïap. Eyewitness, uwei na ki para klas jong u Phadar Sngi, jong u John Deng Pohramen. Trai ki rangbah kum ki jong Babu, ki jong Phadar Sngi ki la tip. U John Deng Pohramen u dei uwei na ki nong, u dei politician lane ba u ba shakri ha ki kam saiñ pyrthei, u dei na kita ki war nongtalang nongtalang. U dei shi para klas bad u Phadar Sngi. Tangba u Phadar Sngi u struck palat ha ka shisnem saw klas. Saw klas ha ka shisnem. Ma u Bapli ba heh tipin. Leit sha Shillong, leit da ka patrol kot, ban patrol namar ba dang duk ka jingduk kaba shatei. Te u poi sha Don Bosco, ki phadar, ka por ba la don ki phadar Salesian, mo, ki Syllok Don Bosco. La sdang ban set up, ban sdang ban shna skul, ban hikai ïa ki Khasi, ki Khasi ïa ka por. Ki ong, ong kata ka jingbieit hynrei ngi dang sah dum. Ngim bieit, em la ngim bieit. Ka jingbym nang kren phareng ngam dei ka jingbieit. Hynrei ngi dang sah dum khyndiat. Ngim pat tip ka kot ka sla, ngim pat tip u bi. Te kine ki phadar phareng ki shem ba Phadar Sngi start. Mar shu dep kata ka, ha katu ka por ki ong ka elementary education. Ha, ki por ha Don Bosco, ha ka Don Bosco Shillong, da phi leit nang don iwei i klot nang klot hapoh kamra bam jong ki, da ba thoh shaphang Phadar Sngi. Nangtei na poh nongbah Thaiang Phadar Sngi ha katu ka por, bad u phadar phareng, bad u kpa jong u Phadar Sngi u jat shadap Nongtngam. Ki ïaid ki jat ha ka shnong Nongtngam, mih sha Mawsnai, Mawsnai sha Mawkyrdep, Mawkyrdep poi hapoh Mawtawar, Mawsnai ba don phi ka jingdam. Mawtawar sha Shillong. Nang ïathuh ïa phi ka jinglong maïan ha ka jingmit, ha ka jingdum, ar taïew ki ïaid ki jat. U don u khla ba bun synran. Uta u khla u shu mih na ei na ei ka jinglong maïan. Ba ngi ju ngeit kum ka kur ba u khla barabor u dei u mama jong ngi. Ka nuksan ïa ngi ki kur Lyngdoh Thaiang ban pynïaid ïa u khla. Te ba wan ba ïaid ka shong skul Don Bosco, u stop ha. Nangta mar shu dep ïa ka elementary education, ba ki phah ïa u sha Calcutta. Ha Calcutta nangta u shong shipor ar por, ïa kynduh bad ki bor la pyrshah jabi. Phi tip ïa kita ki beiñ pule. Ym dei ba nga beiñ jaitbynriew, hynrei ki la ong kham halor ban ïa ngi ma. Ki Bengali phi la duh u Rabindranath Tagore, la duh kiwei kiwei, kiwei ki jaitbynriew kiba la kham ïar ka pyrkhat pyrthei ïa ki por. Kaba daw la don ki Nobel laureates, la don haduh mynta la don ïa kiba ïoh ïa ki Peace Prize, kiba ïoh kiwei kiwei ki jingithuh kiba shyrkhei. Te u poi ha Kolkata u ïohi ba pleng kine ki jaitbynriew ki don ha Shillong, ki Bengali ruh ki shuwa. Ong ba pleng, nga hap ban pyni ba nga ruh ngam dei u bom. Nangta u dei uwei na ki nong India uba pyndep na Sonada, sah Sonada, ka don ka college, kaba ka mut pule ha Kolkata University, ka degree kaba nyngkong u pyndep ka dei ka BA in Latin Honours. Ha kato ka por phi ngi kum ki balang, ki balang Khristan, barabor ka language ka dei ka Latin. Te u shong tu klip saw snem, saw snem u pynkhreh ka Latin. U dei u gold medalist ha kito ki snem. Ka snem ngam kynmaw shuh namar ba nga kum u pyrsa nga la ïoh ban im 6 snem ha shuwa ka jingïap jong u Phra Sngi, ka snem. Te u ong ba u la khreh hangto, u la dei u gold medalist, ka jingbishi. Ong ki kha, no? Kiwei pat ki jaitbynriew. Ba ngim pynshlur ban kheiñ tang kumta. Te kiwei kiwei ki jaitbynriew ki bishni bha. Kata ki bishni haduh ka kwah ban ai bieit ïa u. Te u ba shong ba sah hangto, mar shu dep hangto. Hata ka por ba long kum u duriang hi, ma kine ki balang Katholik. Ki don na ka jong ka jong ka jong jingpynkhreh, kumno ban long riewniam, ban long phadar, ban long ba u lyngdoh, so. Te hangto mar shu dep ka BA Latin Honours, wan phai sha Shillong. I bad i bhoi bit, kren na ktien bhoi bit. I mei ïeit jong nga, i mei rap jong nga, ha ka jingtieng ba uta u khun la wan tuh dei phareng. Kren na ktien bhoi me. Li na te me khun, jile na ka shatei ïoh pynjap ki me, ta. Haduh mynta dang don i bhoi long to, jile na ka, ha pule na ka li BA me, em kam re. Dang don ka jinglong bhoi. Kane ne ka jinglong bhoi jong ngi. Te mei ïeit jong nga i ong. Ba wat te, da me leh, ngan pynïaid lade. Haduh kata te mei ïeit jong nga i ong. Namar u dei khun Phra Sngi, khun nyngkong. Namar ki don ba phra ki language phra. Ba phra ki don wat leh shuh, da me leh ngan pynïaid. Phra Sngi u ong da ki pynïaid ki shu Phra Sngi ruh ngan leh phai. Shuwa ba un leit shapoh Italy. Namar kata ka ship Santa Maria. Te kata ka jingleit journey, kata ka duriaw ba, kaba ar taïew, ar taïew, jan shah thep shapoh duriaw. Ba kita ki don ki sipai phareng. Te kane ka dei ka life account ba nga kum u pyrsa ksiew, nga ri nga peit nga sumar ïa Phra Sngi, hynñiew snem phra snem. Don i para jong nga hangne ruh, don u engineer ruh mynta. Ba witness kata u ong ba nga peit, nga ri nga khmih ïa i, te ïathuh. Te mar shu dep na Calcutta University, wan shuti tang shisien. Wan shuti tang shisien, i mei ïeit, te mei ïeit jong nga la leh ïa, la leh shitom, la kwah shu leh ïa i. Mo? Te, nangta u dep bak poi sha ri Italy. Ha ri Italy u dim trip ban khat kot ban nang ïa ktien Italian, ktien Spanish, ktien French, ha kato ka por ïa ka hapoh Europe, ka dei ha ki snem mar shu lait kito ki thma ha ki snem 50, 52 kito. Ka dei ka snem kaba ka Europe ka long in chaos, u ong. Balei chaos? Namar ka don ka Industrial Revolution hapoh French. Te ki don ki kur ba ren bam. Ki por ba jynjar hapoh France, u ong. Da ka patrol kot u poi sha Italy. Te u leit sha ka nongbah Turin. Direct. Napoh Kolkata, Kolkata sha Bombay, Bombay da ka ship shapoh Italy. Da ka patrol kot u poi. U leit ha kawei ka nongbah kaba pynam hapoh Italy. Ka ong ka nongbah Turin. Kiba peit football ki tip ka dei ka home ground jong ka Juventus. Khyndiat nga la kren shaphang i mama. Kum u khynnah, i dei i briew ba trei shitom ha ka jingduk, ha ka jingminot. Kum u phadar, i im sngi tang ban trei bad ki briew, lane ha ka jingduwai, ha ka jinghikai, i ïap kum u professor bad u nongduwai. Bun kiba ngeit ba u Phra Sngi u dei u nongbeh ksuid. Nga pynshisha ne hooid u dei u nongbeh ksuid. Nga kum u pyrsa nga la ïohi ba ngi beh ksuid ha Byrni. Ngi la ïohi ba ngi beh ksuid hapoh Khoipuna. Ngi la ïohi ba ngi beh ksuid hapoh Lamalong. Ngi la ïohi ba ngi beh ksuid ha Mawlasnai. Nga la ïohi ba ngi beh ksuid hapoh Rosla. U don u ksuid. U ksuid ha kawei kawei ka kum phi. Te na kata i dei u nonghikai. U nonghikai, u nongai mynsiem. Paidbah. Bad u dei u briew ba duwai. Lada u long kumba u long u briew khraw mynta, kawei ka jinglong ka dei ka jingduwai jong u. Lada kata kata duwai, sa 2 baje la shiteng mynta u la khie u la duwai. Mar shu khie duwai, dei ka jingduwai, sdang ka jingthoh kot. Te samla ba ïeit, Nga kwah ba phin tip ba i mama jong i, ha ka por ba i dang im, i don ka jingïeit kaba kyrpang bha ïa ki samla. Te khyndiat kum ka pasoh lane ka message kaba nga kwah ban ai sha phi ki samla jong kane ka thong, jong kane ka thaiñ Ri Bhoi jong ngi, ka Ri Bhoi, Ri Bhoi, Ri ka ri mo. Ym dei ka district kane, ngi dei ka ri. Kaba take in that way, nga hap ban pyndonkam ïa ka ktien phareng ruh khyndiat. Map ïa nga, ka ktien Bhoi, ktien phareng khyndiat, nga pyndonkam. Why? What is the status of a Karen district, of a Ri Bhoi right now? Nga long ba don bok mynta ruh nga trei hapoh Ri Bhoi, hapoh Planning Department, MVDA. Nga ïoh ban shan naduh ki thaiñ Mawdem, shaduh ki thaiñ Umsiang Mawïong, shaduh ki thaiñ Sabuda. Baroh kawei ka Ri Bhoi la tip nga. Te khyndiat mama mynshuwa nga shang ïa ka Ri Khasi. Kaei ka jingma kaba ap ïa ngi khun samla jong Ri Bhoi? Kaei? Ka jingjaituh. Ka don la jingong ha Bhoi ba jingeh na ka, thung krong thung pathaw na, la step la pur krong ha khlieh ka kjat. Ka jingjaituh ka dei u virus ba ma tam ha Ri Bhoi jong ngi. Khun samla. Te don ruh kata ka jingong ba ong ki baroh baroh Bhoi bieit. Nga, phi ïohsngew ne em kata, nga sngew bha, nga sngew Bhoi bieit. Da ong ha khmat jong nga Bhoi bieit, te ka mut la ïa bru shuh. Nga te Bhoi Songren, kata kti salia. Namar nga ngam dei shuh u Bhoi bieit. Nga ngam dei shuh u Bhoi dum. Te khun samla, ha kane ka por, at this time, I want to give you a challenge. A challenge of what? A challenge that we also can do and we also must do. We talk about Shillong. What is Shillong? Everything is there in Shillong now. There is IIM in Shillong, there is IHM in Shillong, there is NIT in Shillong. Top institute of what the India can offer, there is in Shillong. Mano ban pule? Kita khar sura. I tang jingïeng ha baranda ba ïoh re. Ki nongbhoi ki security hapoh NEHU. U Bah Jim, uwei na u hynmen u Bah Jim, Bah Nongpynïaid, Nongpynïaid, paralok ba ïeit. Uta u wan lecture ïa nga, nga ruh sa wai ki phi mo lai mynshuwa pule. Nga kynduh ïa u Bah Jim, uta nga pule ktien German hapoh EFLU, English Foreign Language University. Nga khreh ïa ktien German, tu shi snem. Tang marwei student pule ktien German. Te nga kynduh ïa u hynmen jong u Bah Jim Hitler, Nongpynïaid, Nongpynïaid, Nongpynïaid. Nongsaiñ Ang Bobit. Uta shu wan lecture, heh chi heh, heh chi heh. Por por ong heh, Nongpynïaid, kan diktin nani la leh ïa re. Mo lecture ïa nga ong chi leh kumta, chi leh kumta, chi leh, but he did. U leh, u la leh, ma. Te ha kata ka jingïakren mih lut kita ki policy, mih kita ki strategy ba kumno ngin leh nangta ka Ri Bhoi District. Te ong nga lah bor nga da phi heh nga te, nga u Lumboi College thano jylla nga. Then hadien pat kata u la